jingrakhe ka jong ngi ïa ka jingdap 187 ka lyngkhuh sngiap jong u Syiem bakhraw jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi don tang kumne kumba ngi don ha kane ka sngi kaba mynta. Lada jia ba ka shnong Nongkhlaw, lada jia ba u Syiem jong ka Hima Nongkhlaw kim don shuh ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ban kynmaw burom ïa une u riewkhraw, nga sngew ba ka jaitbynriew ka jong ngi kan sa ïap noh ha kawei pat ka sngi. Namar kata ka daw nga kyntu ha kane ka por kaba mynta ïa baroh lang ki khun ki hajar jong ka Hima Nongkhlaw kyrpang eh ba phin sngewbha na kawei ka snem sha kawei pat. Phin shim ba kane ka sngi, kane ka sngi kaba kyrpang tam ha ka jingim ka jong phi. Namar lada jia ba ngim don ïa uba kum une u khlawait jong ka ri, kaba mut ngi ngin ym lah ban long kumne kumba ngi long. U Chief Guest jong ngi, i Dr. W R Kharlukhi, nga la ïakynduh ha Mariaw dang ha kine ki bnai kiba la dep noh, ha kaba ngi la ïoh ban ïashong bad ban ïakren bad i ha kiba ïadei bad kiwei kiwei pat ki kam. Nga kyrmen skhem ba ka jingwan ïuh kjat ka jong phi sa ha kane ka jaka, ha kane ka shnong, kaba long ka shnong kaba baroh ki khmih, kaba long ka dak kaba uwei pa uwei u khun hajar jong ka Bri u Hynñiewtrep. Lada kim poi mynta lane la shem snem, ha kawei ka sngi ki hap ban poi ha kane ka jaka, namar ba ka shnong Nongkhlaw ka long ka shnong kaba pawnam, kaba la pynmih ïa u riewkhraw jong ka jaitbynriew. Bad nga kyrmen skhem ba sa wat nym leit phai thylli na kane ka jaka, kaba long ka jingeh rngiew ïa phi bad ruh ïa ka jingïalam ka jong phi kum u nongïalam jong ka jaitbynriew ka jong ngi ban represent hangtei ha ka ïing dorbar thaw aiñ kaba heh duh jong ka ri ka jong ngi. Paralok ba ïeit, ha kane ka por kaba mynta ngi la dap 50 tylli ki snem. Kaei kaba ngi ngi donkam ban leh bad kaei kaba ngi ngi donkam ban ong haba ngi peit ïa ka jinglong jingman hangne ha ka shnong, hangne ha Nongkhlaw? Ki officer, ki nongmihkhmat ki wan bad ki leit, ki wan ban ïuh kjat ha kane ka jaka. Ki khun ki hajar ki wan na kawei ka snem sha kawei pat na ka bynta ban celebrate ïa kaba kum kane ka sngi. Hynrei mynta ngi ïohsngew ïa ka memorandum bad ngi sngew ban ai khublei ba haduh mynta ngim pat ïohi ïa ka rynïeng rynïot, ka dur kaba pura naduh khlieh haduh kjat ïa une u riewkhraw jong ka jaitbynriew ka jong ngi ba un ïeng hangne ha ka shnong, hangne ha Nongkhlaw. Ngim wan hangne ban pynsngew sarong ïa la ka jong ka kur Syiemlieh. Hynrei ngi wan hangne na ka bynta ka dei ti ba ngi dei ka longdoh longsnam ka bym ju shongthait. Hynrei ka dei ka jaitbynriew kaba ju ïaleh na kawei ka sngi sha kawei pat na ka bynta ka daw bah jong ka jaitbynriew. Kawei nga kwah ban ong ïa phi ha khmat jong phi ha kane ka por kaba mynta, kyrpang eh ïa ka shnong Nongkhlaw, ki dkhot jong ka executive committee, ki seng samla, ki seng longkmie bad kiwei kiwei pat. Lada jia ba ma phi phim don ka jingïatylli hapdeng jong phi, phi don ka jingïapeit khmat iwei iwei pat, phi don ka jingïatan tylla iwei iwei pat, kane ka death anniversary kaba man la u snem kaba phi phi ju pynlong, ka mut kan ym long kumne kumba ka long ha kane ka por kaba mynta. Nga sngew ba ka dei hok ïa ngi ba ngin ai ka jingthap kti kaba jam ïa kane ka shnong hangne ha Nongkhlaw. Kaba nyngkong tam eh kaba u Tirot Sing u la pynpaw sha ka pyrthei ïa ka jinglong satar ka jong u ban ïeit ïa nga bad ïa phi, ym ban ïeit ïa kiwei pat. Nga kyrmen skhem ba kane ka mynsiem jong u Tirot Sing, hashwa ba ngin ïeit ïa kiwei, ngi dei ban ïeit shuwa ïa la ka jong ka jaitbynriew. Kiba bun ki briew ha kiba kum kine ki sngi ngi ïohi ki pynlong ïa ka jingïakhwai doh, ka jingkhwai doh ïa kop pisa. Ha shilynter katba ngi wan ha kine ki jaka ngi ïohi harud surok ka jingïapynkhwai doh ban ïa kop, ban ïoh pisa ka shyrkhei bha. jong ki jong ki program. Hynrei ha jaka ban wan ha kane ka shnong na ka bynta ban pynpaw sha ka pyrthei ba ma ngi ruh ngi long ka snam na ka bynta ban bud ïa ki dienjat jong une u riewkhraw jong ka jaitbynriew ka jong ngi, hynrei ngim wan. Ki dang don bun ki khun ki hajar jong ka Hima Nongkhlaw bad kiwei pat na ka jaitbynriew ka jong ngi ki bym ju wan wat tang shisien, ki bym pat ju ïohi ïa kane ka shnong hangne ha Nongkhlaw. Ki nongïalam ki wan bad ki leit, ynda ba ki ïeng ha rynsan ki pyrta ïeit ri, ki pyrta ban bud ïa ka dienjat jong u Tirot Sing Syiemlieh. Ka jingpyrta ka jong ki pat ka don la ka jong ka nongrim, kam dei na ka bynta ka jingïohnong jong ka ri bad ka jaitbynriew. 50 tylli ki snem ngi la dep ban ïaid. Ngi kwah ban ïohi ba kane ka shnong Nongkhlaw kan khring, ym dei tang ïa ki para Khasi ki jong ngi, hynrei kan khring ïa kiwei pat ki jaitbynriew ba kin wan ha kane ka jaka, ba kan long ka jaka ka ban pynpaw sha ka pyrthei ba ma ngi ruh ngi don ïa u riewkhraw uba shyrkhei tam ha ka jaitbynriew ka jong ngi.